jingpyntip na Bynta kito Khynnah kiban lehkai ka weightlifting kaban salong haka tarik nohprah 8,000 phulai madan pahamsyiem Nongpoh kaban long hakapor khat baje shiteng sngi kyrpad nongiashim Bynta banya poino madan hakapor khandai baje mynstep naga Bynta ka scanning kinong job naga ni ka state level championship kin shah jied ban lehkai haka Meghalaya games kaban long shatura hau banai kalalengkot 8,000 phusau bat haka ni ka sngi kindon ru kiriu mi khmat nakaliang ka Arunachal weightlifting association itnagar kumki referee bat ru kiriu mi khmat joka Meghalaya Olympics.